Corruption in Meghalaya is too high. Look, the condition of our road. Power cuts every day. Arey, look at the healthcare system. Look at the city development. Where is the money going? BJP. Modi. Modi. If Modi government comes, then development automatically will come to Meghalaya. Stronger BJP, stronger Meghalaya. Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shi snem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Sa tang shi taïew shuwa ba ka jylla kan poi sha ka jingjied ïa ki nongmihkhmat ne ki MLA, u kyrtong jong ka seng UDP na ka 23 Sohiong constituency, u Bah HDR Lyngdoh, u la khlad noh kynsan ha ka 20 tarik u bnai Rymphang 2023 ha Bethany Hospital, Nongrim Hills, Shillong. U Bah HDR Lyngdoh ba ju tip bad khot ïeit ïa u kum u Maheh, u la bat teng ruh kum u myntri ka tnat ki kam pohïing jong ka sorkar jylla. Da kane ka jingkhlad ba kyndit jong u Bah HDR Lyngdoh, kan long tang ha ki 59 tylli ki constituency, bad la pynkynriah sngi noh ïa ka jingjied nongmihkhmat ha Sohiong constituency. U Chief Electoral Officer Bah FR Kharkongor u la ong ba ka election ha Sohiong la pynkynriah noh bad ka jingthep vote kan long tang na ka bynta ki 59 tylli ki constituency. Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shi snem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Corruption in Meghalaya is too high. Look, the condition of our road. Power cuts every day. Arey, look at the healthcare system. Look at the city development. Where is the money going? BJP. Modi. Modi. If Modi government comes, then development automatically will come to Meghalaya.